dan arteli ki kamera kerpang jong usim kabagi nong tray jong ka ki sencar yang barok ki kamera ke usim ke bahalor hagane ke kamera ladon ki cingjit paper ladon hagi ya ka cing start cing syampang ki shipai kata ke kamera ki long ke start bat teng ki habagi syak te syak khum bat kim nang banjam syak away pat ke kartan jongka haga kamera bah bedeng pat dan ki shipai pai dei bat ka cing ngausi bat ka cing kemen bat ki we de teng kini ki kamera baro ki me dei jumut ke kamera bahalor ka ong da kawai ke kamera bedeng bat ka ong da kawai henry habaki ya dei jumut ka cing im jongki long ka ba kemen ba kilong ki shipai ki ba treishitom ki tren adu nang syai hadu bandamit kane paro long tang kita ki cing pin stream ko parlok bai henry ka cing mut ba shishapat kadai ba kamera bahalor kadai ka jabeing ka bangi jiet ya ka bahang bat pas new bat ka kamera bah pedeng pat kalong ka donut ka bangis ngasi bat kemen apa kini paro arliang ki menjur ka cing im kalong ka ba kemen ba ka ba kham konsan kalong ba ka ai bangi jiet ka jabeing kan pentrei ya ka ha ka bakut nganong ka ai ka bangi jiet ka ai ka bangi ngijiet man kemen dan man snusi ka syong ha ka mon ka chong ni ka wei ba wei ada ngijiet ya ka ching snusi ngin yo ya ka ching snusi henry la da ngijiet ya ka ching snau ba ka ching im kan long ka pas ngau ba ka bas ngau tanat pat kalong ba ka ta ka jing sim ka dei mapi pan nga bat ya kita ki shipai ro baro ka bas ngau tanat kalong ki hab ha ka jing bisar ka jong pi pat jonga adang ko aban pintrei ki da we ki kam kintrei kata bat kintrei dapat kintrei hok ka pada dangi pintrei ya ka donur kalong kum chui ka hab ka jing sencar jong pi pat jonga ya kita shipai kin kungus nang ya pe ai bangin pet ya ka jing bha ha ka jing snew lane ha ka kitin pareng ki ong choose the positive in the negative. I bau belai undang yo pan kerku ya kacing im jompi malakasni. Ada bes ngau tenat ya kan ke video. Senga bawan share, like, dan subscribe. Ya kan ke channel kenang mapin la man yo iki video ki bansa upload. Nang ne. Ku bless you bon. Stay blessed.